Hari kepon dengan yang lama ipis ke keting ke jauh belai. Leseng nam shim shibon kapor. Dengan keren ke keting jauh try ne ka. Spelkan kemuyana sekal nong ke badan kong dekat ke badan kong ter ke bong. Ke badan kong uladon uktin, badu to uktin uladon badu belai. Batu uktin ulalong ublai. Dau lalong ki eki baro. Bat klem mau om syam lalong ki eki baro ki balalong. Hau ladon ke ciam bat kata ka jing em kalong ka jing syai jong ki breu. Kat khat bakat reu bat na ka jing dap jong u ni baro ngi leyop diang ba ka jing ai ke barakat ka jing ai. Jadi ketinggal jauh try kekeren badau Yesu kegi baro kilalong klamu Yesu om syamalong kegi baro om kibril om dan belai yang ngamnget bodoh belai harga sam ka kenai gong ka beneng ka pemna ya ka buram ka jauh belai ka sahid beneng ka peni ya ka jing try ya ki ketiga jauh belai bat kibril bat ki om dan belai kini baro kiba long dia kiba belai udan ublai utau ublai upenlong nak tahu gini kali gibang yoi menta kali gibai de badanu nong thau de badanu nong shina de badanu maknek de badanu bashina kumjur ne perthai danu blai baru tau keteng jong udai u Jesus Christ ka keteng jo trai ong naga cingdap ka jong Jesus Christ ni baro ni liop pediang naga cingai ai syaka cingai ai kane ka kren ba pleng ba baro ka bangidan ka cim ka jongi kadang cingkar ku ke jauh belai, bat menta kibreu kem tiap ya kata, kimot baik dengan cintrai hitam ke joki, kimot baik dengan cingla ke jonga, kimot baik dengan cintrai hitam jonga, ngaku apa nau ye piko ki parawai, kipaw yang masam pelak bacor ke jonga, lada ublai usha baga cingpang kan wan ke ciem jongpi, pinamla ban ke watang nabat hiaru. Lada pisania agak jingla ga jongpe lada pisania agak spa ga jongpe kan sapai ga po baga jinge ga jile juga jm kan wan banyak kon ga jm ga jonga ba jongpe bat hang tagin soto pelang sisa klemu Yesu ginamla klemu Yesu ginamla agu gi perlobe ngaku apa nama ipi kini barok gi bangingidon kira-kira cingkar ku ga jong ublai la ai ga jing kai ga jing khia ni ringmen sem komne ipni amen sem komne de ga jing i ba ga jong ublai yang apa dia pi dan nak kata dau ngim de banong bangin jingai no ublai ngim de banong mom dan ublai udan ublai uker khoi ngi bat ga ai ga ublai uker kho ga jing thmu ga juga tolong bangin syakri bhayo bangin phai bhaso Yesu bangin syakri bhayo khnang bau nyo ban kar kho shusho ye ga GM ga jongi ne Matias kal nong ga ba khatway ga khot ga ba arpau arpui tata ga tin ga jo trai ga kran ga ong ba kordet ye ga snong ga bam kala ga mot kordet ye ta ga snong ga bam kala ga mot ong Yesu onda kum taw las dang ban maham ye ga snong hakibala le khambun gi kamba jong u na ba kim sham la kala ga mot u ong kordet ye pha ko ga snong Khorasin kodit ye pha ko kasnong Bethsaida hangne uchi swang ko kasnong kodit ye pha ngatim ye pha kasnong nama pha khalem kala ga bomot kane ngale ye pha kane ngala kar kho ye pha ngala pen ngala gi kamba ngakar kho ye pha ko kasnong Khorasin ko kasnong Bethsaida are pha pham kala ga mon pham tres dan ban diang yo try ublai jo pha pham dan kan not ka bang nget how try nakata kadau kordet ye pakasnang pi dang agini santarek unu benai unu chosnam dang laite yo men haswa kene state California kira kita Golden Globes Award kira kita jing ai kusnam yagi aktor yagi actress yagi nongruai birthday bat hangta gila celebrate ita Golden Globes Award ke jongki kira banyak ublai hangta batang shisngi hadin ublai usha ba kading kan bamdo ya kata jaka ke area Hollywood paro dagi pawajar kiyeng kila kelad pilot dagi lakmut kibreu ki kelas sa yeng basa kyaban sa ke surok kyaban sa alenti ka cebapoi dagi lakmut kibreu po California kimut badikan ne ke spa hang ne ngan songsok hang ne ngan thiahon hang ne ngan lekmen hang ne ke yeng ke joki badi ki klor ke yeng joki dagi folklor kabadam dor ke yeng ke joki ki ong hang ne ngan sok ki ong hang ne ngan hon ki ong hang ne ngan lekmen ni la ka jingem hanrai namar bagi klem kala ka bawat
kumau Jesu tem ya ka snong Khorasen kumau Jesu tem ya ka snong Bethsaida ka ching tem ka here ha ka state California hi barawai bat bisham tangawai ka yeng ka ba de ka yeng tung Kristan baru Jesu pelat ya kata yeng na prengi pau ha cha tali te lo yeng hata ke bala kala tu pilot na kata ka ching tem ka how breu hanga bada phi ka daw ka dei bagi klem kala ka momot nyem dan ka ka jonot ka banangan kala bomot na ngan diang no yo Jesu bon bagi Kristan gi ha ka ching tem ka daw ka dei bagi chu hon na ka chilong niam ka chigi ki chu hon na ka chilong Kristan ka chigi ki klem tre ka banang trangan pa shisha sheme ngan priang shisha ka ching tem ka wan hap mdei tang ka shnong California mdei tang ka shnong Khorasen mdei tang ka shnong Bethsaida ka ching tem ka hap hanga bana phila na ngim tre ban kala ka bomot ala ngim tre ban kala ka bomot ka bashisha ka ching tem kan her ban ka ege baro ka bangi bersang ajiem pinyo I tang ka tpai sudah pin syam daga jing sudah ko ki polok be akar ka jaga ngas ngobanong bangin lan na ka ching tem bangin lan na ka ching tem ka jong blai na ka ching bitar ka jong blai tang ka wai ka lenti tang ka wai ka lat ka dei tongin kala ka bomot ka bashisha tongin pdiang no yo Jesu tongin tuai bhai la ka jong jingem tongin yet no ila ka jong ka jingem ine yet no ila ka jong ka jibakla nin sange no ya ban pe gi wei nin sange no i ka binyo I gi jibakla gi wei har ngin pe ila ka jong ka jingem ngin pe ila ka jong ka jinduna ka jingi ngin pe ila ka jong ka jingem hang ta pin light na ka jingtem kena shnong Khorasen kena shnong Bethsaida ka klam tre ban kala ka mod ka klam tre ban pdiang yo blai walau blai la kar khu ne ka shnong kumau kar khu ya California paro ka perthai barwai ki kreng ki sotanat ban le changta namar hangta ka nong ba ka jaga shna gi flame ka ba phero pher baro ka kwa ban shna gi flame ka ba itnat shibon ka ban le chipo Hollywood ba gita ki jaga ki area Hollywood baro la ing daga ding sudah ka daw ka dei ublai la kar khu gi ka jinsha har ka daw ka dei bagi klam tre ye ban kala ka bomot i klam tre ye ban phai no show blai ha ka state California ki kham bon ki ba la kan thai ki ba la shenrang ki kan thai ki la shenrang ki shenrang ki la kan thai ki kan thai ki sotana ban songkha par kan thai ki shenrang ki sotana ban songkha par shenrang hang ta ka pap ka blai o so se ba u blai bitar u ala ki bagin kala ka bomot har ki kham tre ban kala ka bomot u blai ong kumbau ong ya ka shnong Khorasen kordet ngatim ya pha ko shnong Khorasen ngatim ya pha ko shnong Bethsaida ka daw ka dei wala phayo jingkar khuru pham tre sendan ni gon kala bomot ngakwa wanang ngi baro ublel kar kho ngi sikadai wala kar kho ngi kari ka jungi ka dei bala kar kho mdai kum gi wei pat gi state kari ka jungi ka state ka jungi ka babas tam ngala banong ni gi wei gi state ublai lakar khoingi bat simet ro ublai lakar khoingi ngela yo ega kam ga mantre ban kata ngi ga si khamnyar bagin sham bagin long nong krong kum gi wei pat gi jat bereu ngi ga si ngabang ngi khamdan buram walang ngi long gum taru larangin kala ka bomot ka jing tem ka jing bitar ka jong blai kan wan ha halo ka khle ga jong abat jong phe bagin lan na ka jing tem ga ko manoi phi sa isen ngin kala ka bomot ka bashisha ngin phai show try daga not baro pin sham hangta kandan ka jing try ka jong blai hangta kandan ka jing snai ka jong try u Jesu u wan shili ka prathai shikan tien ka wai ka kan tien ka bos dang man yala puang u khamong pen baptis no u khamong rong balang no u khamong yang ile jeseng no hare ka wai ka kan tien ka bami na ka shentor ka jong Jesu masen stang yala puang to phikan la ka bomot to pin kala no ka bomot to pin kala no ka bomot na baka hima ki beneng kalajan to pin kala ka bomot ang Jesu na baka hima ki beneng kalajan ka daw ka dei balai ni haban kala ka bomot ni haban kala ka bomot ka daw ka dei bangin light na ka jimbetar ka jong blai bagin light na ka jing kordet bagin light na kata kapong gading kaba ublay ula penap yo soitan unong syukur yang abad yo pi kap dojok kamde ka baus ublay pen kre yang ya pi ka dojok ka di ublay pen kre yo so yo kre yo soitan na ta daw kalana ka bomot
ong uchisu bangin yo iwan boy sita ka jaka ka uchisu la pen krek na benda jong ajong pi ka benang kam de bangin supoi benang ka benang ide ban mat nadu khendau u breu ba pedang shisha yo uchisu hakada not la ka men sem ka jongo umat ye ka benang hakaban sem ka jongo umat di ka benang hakada not ka jongo ka benang kam de bangin sulai andala boy sabnang ngin lai enjoy sabnang em ngin enjoy ka benang nadu khendau pin sham mi ka jing sok hakaban sem jong pi pin sham mi ka jing kman hakaban sem ka jong pi hang ta ka yo chisu kwa ban wan wang toping kala ka bamot kata ko dai babon ba khibreu kila sosi kidap la shibon ka jing khoslai kidap la shibon ma ka jing ka jing la ha ka jing en ka joki nakata bin sham ba uchi sukran yiri gentin wang wan pi balok ki bakhia bat ki bathat ka jingket dengan penjam ya pi te pin sham mi ka jing ja that ha ka men sem ka jong pi bon ba nangi i khlam sham i ka jing ja that ka men sem ka jongi ni yo ka spa dagi paula ko ka men sem jongi khlam pat ja that ni yo ka building armala ru nang kwa shibantai samala ni yo ka yeng ni yo ka chaka ko we ni kwa shiban yo sa ko we ni yo ka we ka pri ni kwa shiban yo sa ko we ka pri ka men sem jongi ka khlam yo ka jing ja that na ka spa le ka phau bayok kali ukwa sabanyo sagaway kali kikime kipagyong ndala he ukon ngan sok em pinam sok ndala he gikon pinang jan jar arsha tanggaway kan pen sok ipi kadai pedang yo chiso ada not ka jongpi dan kibre gong ndangal yo bre ndangal yo ngan sok em pinam yo sok anda pila yo lokru pinang korden chiso kwa ai bang kwa banong ipi ka ching sok kadai tangla de pedang shisha yo chiso kibre gong ndang yo kam ngan sok anda pilo yo kam ro pinam sok kam dan ka jing sok akade ka pathai ka jing sok ka bashisha akade anda pila pedang shisha yo chiso hakamen sem jong pi hakada not ka jopi hangta ka jing sok kan san shar ka dol ka jong jopi pi trai kam ki baret ro pinyo i ke ai ba crowd ka ba blay la dan way parlok jonga ita ka kam ka jing baret ba komda hare pi rong si ka yeng ka jong pini teng pini le ran men rong nama ka buram ka jong blay ka tengshan kumno ini preo ki sofa ki biang ki me ki suki biang kat ba ki way pat ki ba biang ki ka spa ka phau ka yeng lang kurong lang karang ka yeng klomar hari ini pa di ba kamay malomala ngakli ita ka iba peloy bibinyo ani ka yeng yom day banga ngayo day ka jitray sitom janga day uchi suba ay ni ka yeng day uchi suba ay ni ka sofa day uchi su uba penuan dori ka yeng ka jonga ngaong ani ka day sisa kata Pleng ni nyong en tresitom daga spa jeng ini sina ka yeng bai tenat daga jing biang kamai ka jonga ngan penni tenat ka yeng kasam pinam la ban penni tenat ka yeng kasam lada uchi su grace wan haga jing em jopila na uchi su yo jaga ka yeng kasam ka jonga jopi ka jing tenat ka jing don burom ka don ha uchi su grace naga dadau uchi su wan changa pi baro wan changa tipin sham ka jing ja tha ka man sem jopi pin sham ka jing ja hai kada not ka jopi lada pi wan changa pin sham api pisa khendian ro pin sham ka jing sok ka man sem la pi pisa shibon ro pi ka jing sok ka man sem pi ai kami bare ro pi sok ka man sem ka jing sok ka ba shisha ka dai tang hau chi su grace unong pen em ujong abat jopi ka jing sok ka ba shisha ka dai tang hau chi su grace unong pen em ujong abat jopi Nasuman ay kublay ini ka po papila shashkor ini ka ting ka jaw try ngan tuai ka pang na mata jaw pi bau chisu pen kala ika GM jonga ubreu bala jot bala ram pen kala ro ika GM jaw pi ablay ka da angot ablay jonga yara blam miri khon ka jaw me atra chisu kitan ka GM ka jia kando ka joki kidan ke try ka jing ka jila ka jing ka joki bagi yak sat ka jing ka joki kimla dala de try kimla dala de kiwan ye me ke chisu ke trang ni ke plan ka jome ke trang ka ji snai ka jome a try ka bamelawan ni ban kata ban kala ka jing ka joma a blai jome snai ki khon ka jome ki bas ngap e ni ka jing pen sama ha ka por ngala kran ni ka khten ka jome ban ngai ki ka try e joma kanam long ka bas ai a try
try cái đuôi mình cái khôi gì mình cái khôi cái try cái snap khăm đâm cái tiền cái trong mình cái khôi cái try về trong à cái parlok cái chisu cái snap up lại trong à try là sẽ ra pren cho cái pangishta mà try bên kia làm cái up lại trong à là sẽ ra pren cho cái try chisu cái dan cái hair cái yoga cut up lại trong à cái khôi cái yoga cut cái trong cái Nasi dana pernah joki apply, mereka ciklomar kaya yang kesam, warak kaya sok kaya yang kesam kaya joki. Nasi dana pernah joki apply cisu, kerana pernah kaya semolong marway, kaya semol syaga kentai, apply wan man syam iki, wan man penkala, wan man kaya jengkerman iki, wan man kaya sok pergi jengkerman, agak man sem kaya joki apply.